Jimji rohai sama suku nomor lai spa lai pusah. Angning ialung iak menautai banai lakagu lakade manuan yuble trai kendra gunung gunung tau ubait basumar Jisu nagabinda ka jingay ka jingar kubaro paudang tese halo jungi agane ka por ngi duwai nagabinda balajid paslain nagabinda ka jingar ku duwai nagabinda podaris thank you badon hapdeng ka jimpang aka ICU duwai nagabinda Isaya Dominic bad Jeremy Anthony Karsati jingo hoy jingkhya duwai nagabinda Kemensiam Jong William Karkhongor Philstar Karstar Karsati duwai na binda kajing jatai bam jeko jong Harry Karjarin Philippi Lat Jalong bar Richard Linkoy duwai na binda Rimmel Juri Karjarin badon kapadeng kajing pang kajing shitam bad minang duwai na binda baro kajing aye jong Merida Plin Karjarin kajing aye kajing ngerku baro kaba ketrang ha kajing im jongka Ni duai ru nagabinda ka retreat ka bangistang minda kasngi nagabinda ki kun samla baro bawan benchim minda kerpang nagabinda ka jing tumu jongki bante ke longing longsem benchim ban lap yau kurim ka kurim ha ka jingim jongki ha kerteng uppa badu kon badu men siyem bakuit Amen. ka jinga e jongo trai jongi Jesus Christ bad ka jingi jongo blai Lembat ke jingya selok jongamen siem bakuin kindon rengka bat pi baro Rengka bat piru ko himen ko para mendagasngi kadba kabalang karake kasngi burom jongu Agustin bakui tongi ngiru ngi duwai kumbaula yo jinga e ban kerla kabamut ban kerla long uburi bakrau jong kabalang ngiru nginang pan nagabinda ka jinga e ban kerla kabamut naki pop jongi ban ino ka jingim jong ka pop bandup long kri kuit ha ka jingim namar mahamalla kinampop dondru yaga jingkot ballong kiri kui nginagar padi au Jisu pau nampen slay yangi daka jingi jungo haganega por in sausi ni kuslai halor bahara ki jing talat banginang jan badu Jisu hakaba long ke bala kre naga benda ka jingwan utrai ai bau Jisu nangkar kui yangi benda Jisu beki ma pigi pop jongi sait kudiangi na bara ki jing talat ki jing dona jongi nga pala Au blei tan bor baro bada happy ko himen ko karam bangalale pop shibune da ki jing perkat da ki tin da ki kam da ki jing le da ki jing le pala jonga da ki jing le pala jonga da ki jing le pala bakra be jonga namar kata nakarpadi ka Maria bakui kabayaysa ka Iswati yaki angel batkiri kui badiapi ko himen ko para banduay nagabinda jonga hautay ublay jongi ublay badon bor bara unis ne yangi badendala map igi pop jongi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Traiken rat ko blei sne yangi Traiken rat ko blei sne yangi Risuma ko Krisurap ko no Benim jangi benim yangi
ku pleis neyangi Kristo Rabku Kristo Rabku no benim jangi benim yangi to ngenia duwai nagabenda kajing tumu bapa jungi baro kajing koi jing kya kajing lai lloyd kajing kamen kajing sukhapo ki inga sem jangi ngeduai nagabenda karatri kerpang jong ki kun samla kabangi perlong ba kajing wan jongi kalong kabaseizo nagabenda kajing im shimet nagabenda ki inga sem kabangi mut ki mut bente to pendemai hakabalang jamengi karpar kotrai dauta umen siem da uba mela pendap yawu bishop Augustine Bakoid knamba enda la pendap yangi dap da uju umen siem ngin suliang tang yame katolong bamarway janga jingstad bashisha bangin wad yame utrai janga jingit bakenja bene da utrai jangiu Jesu Kristo kun jame uba im bad sensha renkat bad me paka jingalong kawe jungumen siem bakui ublay junom la junom Amen Banyalabe Gospel. Da kajing paktin yoba kadim phna au Chris kadu eye kabor jongka. Namar ka khubor jongka ding phna kalong ka chingbit ta sam hakitu ki banjon. Hanrei hangi ya kibap laplat im kalong ka bor ublei. Nabala tho ngan pendu ya kajing start ki bastan. Bat kajing shalak kiru shalak ngan pen pulam. Hai ubru bastat, hai ustad tho, hai ustad nia jongkan ne kajuk. Hato ublei syam lapan long bit ya kabastad jongkan ne kaperthai. Naba kajing stad jong ublei namar kaperthai kam syam itu ya ublei da kajing stad. Kalalong kaba ibit ha ublei pan pelat im ya kitu kibangai da kajing bit jongkata kabangi yalap. Namar kiju kidawa ya ki kam pela jong ki krik pat ya ki wei ki wat ya kajing start hanrei ngite ngi yalap ya ukris balasanar phna kabalong kajing jenthot hakiju bat kajing be haki jantel hanrei hakitu ya ki bala khot baju bat krik ukris ulong kabor ublei bat kajing start ublei naba kajing be jong ublei ka kham stat banya ki breu bat ka ching tlo jong ublei ka kham khlan banya ki breu ka tin jong tarai Nisango yau blei Sam lai pulai Naba nyospa khatsa Nyospa khatsa Ndrai antifon balai Ibau trai tang yakaho Kenda utapumlei Dalaka jing leisnei Alleluia Piki bahok lek menu trai Aigu adui tara Jingaroto sawa hallelujah to rayu trai gajing yaro rai jam jing rai temai dem bagat lagat yai hallelujah ibha
ba utrai tang ya ka ho kenda utabuble dalaga jingle isne Hallelujah Kaktinu trai kabayai ne Kaktin balashanya Kamu trai baba sudah Hallelujah Uidu trai tang ya kau Kenda utabuble Dalakale isne Hallelujah Ibau trai tang ya kau Kenda utabuble Dalaka jingle isne Hallelujah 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 Kamen sim junga ka apya utrai Kap kemiling tia ka tin jong u Hallelujah Hallelujah Utrai undon rengkat bat pim Rengka bat piru ka jimpulena ka gospel ba kuit kat kumu Matthews Kaburam hame kutrai u Jesu la yatu ya kane ka parshi hakitin ranjangu ya ka hima beneng en pensrim bat ki sipongot ki teisoti ki bela shim yala ki sharak bat ki bela late shaw ya unong late kurim Sangut neki ki lalong ki babij, but ki vei pat sangut ki bastat. Namar, haba ki babij ki lashim yala ki sharak, ki klamshim umpinyang, but ki. Henry ki bastat ki lara umpinyang, ha ki jingdiang lem badla ki sharak. Te haba unong lay kurim ulaslem banwan, baro ki la sho samtia, bad ki la yotia. Yanda shiteng sinya ladon gajim parta hakami unong late kurim ale late tanyawu te baro ki tu ki teizoti kila ki tia but kila penkre yala ki sharak ki babij kila ong ha ki bastat ya ai umbriang se lem se kindiat nemar ki sharak jongi kila lip henry ki bastat kila jubab Lese iyo dap iepi badiangi kilate shakinongdi but totit nakabinda yalade. Kumda kadba kidang late tit unong late kurim ulapoi but kitu kibalakre kila late rong lang badu shaka jinkawai kindiu kurim but lakang ya ka jinkang. Hadin lawan poi sa kivay pat ki teizoti ki ong Kotrai, to pli lem yangi. Henry ula jubab, sisya nga ong hapi, ngam itu iapi. To syarai na markata, naba pimtip yakas ngi lemne kapor. Ka gospel jong utrai, Kachiyaro yame kukris ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ kasur kabasawa hagi jimpule baro arteli kalong syapang jimbij bad jingstad ladangila ngap naka jimpuli naga shiti jong Paulus bakoit udang bu hakama jongi ar jait ki jinglong jong brio ki babij bad ki bastard. U Paulus bakudu ong mano balang bastard
Kitu kiba boot ya ujisu kiba pediang ya ka dim pana bad kiba im nagabinda ka dim pana kiba it ya ka dim pana bad ki kain po ya ka jingyo baro janga parte kalong kum ka jimbij te Paulus bakudu ong ka jimbij janga dim pana ka pinrki pinban bun gibriu janga ne ka parte kiba kain ya lade bastard baduong ka jimbij jongo ble kam start banya ka parte ka jing tolo jongo uble kam klein banya ka jongi brio ka jimbij ka jimbij jongo ble kam start banya ka parte bad ka jing tolot uble kam klein banya ki brio kane kalong ka bangide ban sautu shisha Kibri ki bakain yalade ki bakalain hakamat ublay ki long ki batalot. Kibri ki bakain yalade bastard janga parte ki long babij hakamat ublay. But nangda haka gospel ngiyos ngo syapang shipo ngut ki teizoti ki ba up ki ba penkare ban pediang yawunong late kuri. Shipo ngut ki teizoti ki yang nagabinda ka balang. Unong late kurim ulong ujisu. Ka sharak hakakti jongki kalong ka jingshai ukris. Kalong ka jimpen kare jongki. Kalong ka jingkoloy jongki banroy haka jingim mensiam. Ka sharak kalong ka jinga e baro ne baro ka jingi kai jongka balang. Ka umpiniang haka sharak kalong ka bor jong mensiam bakoin. Ka jingroy jong ka jinga e jong mensiam bakoin. Ude mensiam bakoit uyarap yangi banroy haka jinga e balong ba tibit. Ka jingslem banwan kalong ka jingjid ublay. Ublay ujid haka porayu ba unwan shangi unwan ban bishar yakibayim bat kibayap. Ka jingkang kalong ka jimbishar kadu. But ujisu kranshai kada riyangi ba ladangi im haka jing star janga parte ka wan ayu ka jing ken sting. Napadeng kine shipo ngot ki teisoti ka kamaram jongi kalong banap yaw nong leit kurim. Ka kamaram jongi kalong bantang ya ka sharak kadba unong leit kurim uwan. Namar bon sin katkum ka dustur jongi ju. Unong leit kurim unsa wan banyalam ya ka kurim jongu ha ka pormit bad hadin kalade te ya ka te ketin kashim dak banai ba uk nongleit kurim uwan bad haba kibriu kitip kata kalong gasngi ba un penkare banwan kinbu ya ki teisoti bad ki sharak namar pormit ha kata ka poromdon jingshai te kade kamaram jongi teisoti ban pinme sharak ban yang baro arliang jonga surok ban pidiang ya unong leit kurim. Henry kine ki teisoti wad lada kitip nge kim tip baka porayu unong leit kurim uwan kim shimla perkasani ba halor ke jingim kim patlong ke balakre sangut napadeng jongki kilong ke ba kainsting palat ya ka kamaram jongi kilong ke ba kainsting palat ya unong leit kurim. Bad kilong giba kainsting ya ke jingsneng jingkrao lese jongi ba halor jongi lese kila yala kai palat lesting palat lese kila kinyum palat ki kain yala de bastat kitip haba ong ngi mlin banle kumne bon sin ngilong giba pediang bon ginong leit kurim te pimdon kam ban batai stad yangi lese kumba ong bon gibriu hakane ga jukki ong anai batai stad yangi ngitip hi kane kadege jinglong jombon ki beriu walda ngim penbau habaru ngi ong longkumine longkupane ki kun samla ne ki beri ki badon haki kertan ki ong enai batai start yangi itip hi banle ayu ngi melin hi banim kumne te balai pi wan kran start kane kadege rukam lese bon ki beriu ki peit ya ka kamaram jonki lada shasneng but hage ju ke door lese kine ki teisiti babi sangut kila kran hai hakamat ki beriu lese kila kran sarong
Henry haba poye ka por kisautu daga jing sosi ka umpiniang ha ka syarak janggi kam dapshu. Kane kalong ka jinglong janggi beriu habangi keren sarong nengi keren stad kumba keren ya ka perte namar ka jimbij ka pelong kadon ka jimbij mensiam ka pelong yangi ban sngeverit pinrit yalade ka jimbij ha ka mensiam kan pelong yangi ban kongu ka jimbij ha ka mensiam ka pelong yangi ban aitilut ban pediang ya ka jingsneng ban pediang ya ka jingid ublay ha ka jingem jangki ban pediang ya ka jinggerku ka ba ublay wanra ha ka jingem jangki dai nakata ka daw ngidon kam ban snabutu kae ka ba ujisu ukren hangi hamalla ka kelip ma janga jingem jangi lem komta ngin kalalong ki teisoti ba bij ha ka jingem jangi ngin kalalong teisoti ba bij namar omdon umpiniang lese don bon gibri ki ong peit kita ki teisoti ba start lada kinjendala yarap markeliang baro kinjendala ban penme ya ka syarak ha ka takapor namar ka jimpen bana kala poi unong leit kurim uwan toki bat penme ya ka syarak kaktinu balai kapet batai sai kadar kane ka umpiniang kalong ka jinga kane ka umpiniang bakadaw hangne kalongga dakashin jonga jongumensiam bakoid kalongga dakashin jonga jinged kalongga dakashin jonga jingala kabamot bada ngimla banai kiliang jingala kabamot yakiway ngimla banai kiliang yaka jinged kabangadon hakiway ngamla banai kiliang yaka jinga kabangadon te kitokis teisoti bastard kim shimla long ki bapehuin yalade kwan lalot henry ki ong peit ngimla banai ya ke bangila traishitam ban roy ngimla banai ya ke jinged kade kamaram jombi ban roy ha ke jinged kade kamaram jombi ban roy ha ke jinga kade kamaram jombi ban kala ka bamot lada pim tre ban kala ka bamot kive kimla ban le te kila ong kile traishitam roy ha ke jinga nanda sawan pai lese lada pidon bok pin soyorung lem kamda pin sa dulat kane kadege jinglong janggi jingim kristan jingim mensiam ka kot ka weringi ballong ki babij na mar ka dimpana kala kapelong yangi ban shania tilletelan omdon jingstar ka jingstar janga parte uble udeben penim yaki briu kalam da shashitom ka jingstar janga parte ki ong ublay omdon kam ban shayap kumne ban palait ki brio na ka pop ka jing star jang ka parte kan ong baleng ide ban duai lada ublay ula penim unsa penim hi ngimdon kam ban traishitom ngimdon kam kongu ngimdon kam ban duai ka jing star jang ka parte kan ong ka parte kalong na ka benda jongi ban le komen bale part ngide ban sosi bale part ngide ban yaid lemba ka ain ka rule jong ka balang te don buun ki jingkili kumne kaba ka parte ka kili da ka jing start ki bru ki kili da ka jing start henry uble ong ka jimbi juble kalong kam la banya ka jing start parte ka jing tolot uble ha ka dimpana kalong kam klein bor banya ka bor baro jong ka parte banya baro ka jing tip kaba ka parte ka don banya baro ka technology kaba ka parte ka don namar ka dimpana kalong ka jing star jong oble ka jing klein bor jong oble tongin duai ha kanega por bangin long ki ba penkre barabor bangin long ki teisoti ba start barabor banya ka teisoti ba kran start kran sorong ba kensting ya kalat kalindi ka ba oble utarwa hangi ban light im jisubayit karko kardo yangi pensle yangi ha kanega step lemba kanega kinia kriam bakuid bangin dupla balong ki bala kre barabor ha ka ba piam ya ka jimbi jung uble ka jing tolot uble ha ka dimpana kanamba ngiru ginyo rung ha ka kamera nong leit kurim ha kamera jing kawai shua bakan kang yangi namar ka jing listing jongi kerp yarap yangi balong ki bala kre balong ki baroy ha ka jinga
bat ka jingate enyaro ya utrai Jesus Christ Chinom lai chinom. thongin phlai ka jingate ka jangi ngangate Kau blei pau tan bor baro. Nong thang ka blei pakidau. Barau Jesus Christ pun marway jumu. Utrai jing. Yau galapun nam sim boi. Yau galakana kamaria tistati. Yau galashala benya po Pontius Pilatus. Lasana arpnayawu. Layap lalatebyu. Ulakyas siya hagas ni kabalay lamipan na gibayam. Ulakyo siya beneng siyang samono play upabalan bor baro. Nang tao naman pa bendisari gayim tagayam. Ngangay ko mensim bakoy. Kagabalang Catholic koy. Hagajing yasulok irikoy. Hagajing mapikipop. Hagajing ipap chado. Dagajing imbam chikut. Amen. Lai spa inyo pukuntai. Tiang ku payu ku Bethlehem, medu kunu balaknya, cing terwa ai ngu hame, blay bayim bad bashisha, yang nama Toya duai ko himen ko para baga jingkenia jonga ba jampi kallang ka ba pediang kun ha ublei uppa badan bor barro to try pediang jingkenia ki jongpi na bata ka jingaro ka burom ka teng tu ka jimunto yang i bena ka balang ku chu baro ko wei kadbang ipen menda ya ka jimpenim jangi ngi karpad rit ya ka jingisne jamme ko trai bakane ka sakramen janga jingit kalong iyangi kadak janga jingyalong kawe bat kasardo janga jingit da ukris utrai jangim amen utrai undon rengka bakpim rengka bakpiru ko kentiu yala ki donud ikentiu ki sau trai nginaingu ya utrai ublei jangim ka sohok bat kadei dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa bakoit ko blei badon bor bat bam chikut lemba utrai jangi Jesus Christ namar kumba hagas ni buram janguri ko jame u Augustin bakoi me ai jinka men hakabalang jame kumdaru me pen khalai niaka daga nuksa janga jingim bakoi jangu me hikai yaka dakikndin ka jingyalap jangu but me ai haka yaka jingyada jame kum ga jubab yaka jingdawai jangu banamar kata rengat bat ka kinhorn jangi angel bat kiri koit Ngirwai ya ka jingruai janga jingero yame bar ni pen bana kalem sangem Bakud you try bakud you play kipai deng bat pertek idap dakamuram jangme
sana shadron, Rayo sana klemkut, Rayo sana yuble junom, Yaro yutabawan, Akakerteng utray, Neng bakpertek idap, Dagamuram jaume. Rayo sana shadron, Rayo sana klemkut, Rayo sana yuble junom. Kohimen ko para hagane ka por kabakendang tam. Duway na do ka donor, bangin roy hagajinga kum gitay so tiba start. Kadbaw men siyam baku duwain hiya halor ki jing tarwa baku jangi. Nginang duway na do ka donor jisu shimdi punayangi. Bangidon ki jing talot, bangidon ki jing duna. Bangidon ka binda, bangideben kala ka bamot. Pen kalay niyang hiya ka jingay, pen kalay niyang hiya ka jingay, pen kalay niyang hiya ka sap kapong, pen kalay niyang hiya ka jingay. Dashisha melongo bakoit kotrai katemei jong ka jingkoit barom namar katangi karpadia me top pen koit pen gantang ya kini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen siem jame kum ga jer halo jangki bakin karlalong yangi kamet bagas nam jangotrai jangi o Jesus Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngobha. Ula pediang ya ka jing shashitom. Ula shim ya upu bada ka baingu yame. Ula kedia yavu badula ai halake senran u ong. Tushim batobam nakane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti. Naga benda jumpy. Hagaju karu kamendal alaya bam ulashimya kakuri. Bada kabaingu biang yame ulaya ka halage senran u ong to shimbat to dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutambate mai bad bam jek ya kaben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jimap ya ki pop to le ya kane ban kan mau yangam Kosnam bakardo jango Kristo penko diag penko dia kamen siam hadim penko penkoi penkia ya kibapang gibashitam baro yada yang inau bamen kajimaya jong ka jinge Pen benar, ya jing ya cumi kutrai, bagi plan, ya kajing mi pajong mi, aduh bamen dawa. Namar kata ngi ke ba pen mendaya ka jingya bar ka jimi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim gira aing waidem namar mela new yangi ki babit baniang hakama jamme bad ban chakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadia me bangi ki bayo binda hakamet bagas namo Chris ngi long ki bela penyat likawai da umen siyam bakoi token mau ko traya ka balang jamme Kabala priyang hasutala ka parte, bato penjana yaka haga jingid, rengat badulia uppa baku
jangi uvel badu bishop jangi bad bar ki lingdo bad ki riniam pakan maulem roy ki himen ki para shin rang bad kinde ki bela yotia da ka ba karmen ye jimmi pat bad ya baro ki bela kalad no ha ke jingis ne jamme top padiang ye ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi kar pad ye me khnamba rengkhat bad kamari ya teis te bakoit ka kami jango blai u Joseph bakudo kurim janga ke apostol bakoit u Augustine bakoit u Francis de Sales bakoit but baru ki rikoit ke bela pens ngavaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem ha ke jingim bam chikut but bangin ro but pendon buram ye me da ukun jamme o Jesus Christ davu lembadu badhavu kallong hame ublay upa badon bor haga jingalong kaway jung men sim bakoy baro kaburam bad ka jingero junam la junam Amen. ko himmen ko para tong induway nagabinda ka jing tumu ba per ka jungi induway nagabinda ka jing ki bapang ki beshitom ki batiah ki hospital induway nagabinda baro ki kon samla ki ban sawan nagabinda ka ni retreat da ka batrang banyote yala ka jungi ingasem bakin lap ya ki kurim bakin yo ya ka jinga e jungu kris bakin yo jing mut ha ka jingim jungi ban im shaprang ban yai shaprang ha ka jingim jungi kopa jungim Ba bening kalong ka bakoy kerjeng jume kanawan ki ma jume kalong ka mon jume hak daw ba bening Tuay ngim ta ka jimbam jungi ka bahala kasni patoma bingi ya tengkang jungi kumbai ni ma pi ka bele siyo yangi padwa telam bingi sha ka jimpan shoy Henry to light ngi na ka basinyo top light yang ngi karpat ko try na ka jing sinyo baro ha ka jing spoon jamme Toy jing suk jing sign hagis ngi jungi. Kenapa? Da ka jing yarap ka jing isne jamme ngi light bara bona ka pop bar ngi yo jing da na ka jing jen jar bara. Kat bangi da ngap kemilindi ya ka jing garmen bakuin. Bar ka jing wan pa jung nom penim jungi u Jesus Christ. Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor bat ka buram chinam la chinam Ko try Jesus Christ me u bela ong ha ki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jamme bar ha ka jingsborn jamme to ai ha ka ya ka jingsuk bar ka jingya te lekawai katkum ga mon jamme mame uba im bar basansha junom la junom Amen ka jingsuk utrai kandon bar bor rengka bat pim Rengka bat dap da ka jingidu Kristo ngini ai markelia Ko kulam pro ublay me bakit no ki pop kaperte dos yaw senayangi ko kulam pro ublay me bakit no ki pop kaperte Siyaw senayangi Kukulang brojang ublay Mibagino kipop kapertay Tuhay jing sukyangi Hakami ukun lambaro jang ublay Hakami ubakit na ka pop jang ka partay Sukita ki balakot siya ka jingawai jang ukun lamborot. Ko kendrat ngamlong besong ho pamendrung po gayeng junga Resyo tanak jin kemensim junga sakya hi
Jing him, jing it may I, Namar jonga, but ngam laku try, randa terwa, laka jing im siang. Kasih kadu namar jong me raket kajing isne namar jong lasna melatese Kagamiurin bagui layo pilihan yami hakamen siyam Jisu wan hapo jangi wan haniga sen jangi wan shaki baye batoy jangi sha wan shaki batalot mor jangi wan shaki ga sen balajon balapra wan shaki kod sabla ki balinga men siyam wan shaki bapang ki bachitap ki batya ayeng ki batya ati hospital bitcoin bin thya yaki daga borba jame ner lagati jame jisu lalo jangi Bagat jing star jaga perte kakrande sempe ipe nepe po kajing jimbi jaga bani katil dio ya katil klai ya ko jisme dai boring and dai why like solution ya dele telas babe nakle kampala halo jani hallelujah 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Tog niya tuwai. To ay bakane ka jingya bam na ka medyo karis kan penkoy diyangi ngi karpart ko try ha ba habang ila kalalong ki dekat jangga medjangum ngin kalalong syakata ka bangi yopediang daw karis utray jangim Amen. Utray undon rengka batpim Rengka batpim play badun bor badun karkuyapi upa badukon badumen sim bakoy Amen. Yalisuk ban penbana ka kubar bhajang utray da ka jingim ka jampi Isang o yaw blay. Lais pa arfusan. Ya itwi markelyang kumbanganga la idyapi pin yo jingmen jonga bom don bala ban simnon api in yo jingmen jongu ban don bala ban simnon
pun mensim kuat. Malam kami kau kucing tahu parabol jenam la jenam amin. Enyi roh Yesus Kristus jenam la jenam amin.